ban long ka jingsah jingkynmaw ïa ki paid riewngeit ka balang. Bad ha kajuh ka por ban long ka jingtip jong ki paid riewngeit ha kylleng halor ka jingïaid lynti jong ka Balang Presbyterian Umdihar, ka balang kaba dang hap hapoh ka Ri Bhoi Presbyterian Synod. Mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka jingrakhe kyrpang ïa ka jinglyngkhuh snem jong ka jingdap kaba 60 snem jong ka balang naduh ba ka la ïoh ïa ka jinglong balang ba pura. Ha kane ka sngi rakhe dap snem kaba 61 jong ka balang la pynlong ruh ïa ka jingai khublei kyrpang ïa kawei ka longïing jong ka balang, kata ka ïing ka sem jong u Bah Borma Syngkli bad ka Kong Phro Nongshli, kiba la ai sngewbha ïa ka jaka ïa kaba la ïoh ban tei ïa ka ïingmane jong ka balang mynta. Shuh shuh ha kane ka sngi, hashwa ban sdang ïa ka jingïaseng duwai na ka bynta ka jingrakhe ïa ka jingïaid lynti kaba 61 snem jong ka balang, la kyrkhu kyrdoh ïa ka name plate lane ka jingthoh ïa ka kyrteng jong ka ïingmane jong ka balang kaba la buh na khmat jong ka ïingmane, ha kaba la pyllait paidbah da u Pastor IPL Syngkli ryngkat ki tymmen basan jong ka balang, ha ka jingïasakhi lang jong kiwei kiwei ki pastor, ki tymmen basan, ki dkhot komiti balang, ki nongkitkam ka jingïaseng kynthei, ki nongkitkam jong ka jingïaseng samla bad kiwei kiwei. Ïa kane ka jingplie paidbah ïa ka name plate jong ka ïing kaba kyntang jong ka Balang Presbyterian Umdihar la pynlong da kaba khyllied ïa ka jaiñ kaba la tap ïa ka jingthoh bad ïa ka jingsngewnguh ïa ka ïing ka sem jong u Bah Borma Syngkli bad ka Kong Phro Nongshli. La ai da ki jingai sngewbha sha ki khun ki kti jong ki da ki jingai sngewbha bad ka jingbuh sah jingkynmaw da u mawsah kynmaw ïa uba la plie paidbah da u Pastor PL Muksiar, uba dei moderator jong ka Ri Bhoi Presbyterian Synod, ïa kaba la pynbud pat sa ka jingïaseng duwai ryngkat ka jingsam ïa ka ktien jong U Blei da u Pastor PL Muksiar. Ha ka jingpule ïa ka khana lyngkot jong ka balang lyngba u Secretary balang, u tymmen basan RB Shadap, la pynsngew ïa ka jingïaid lynti jong ka balang naduh ba ka la ïoh ïa ka jinglong balang ba pura kaba long naduh u snem 1965, bad ka jingsdang ban pynkhreh ban tei ïa ka ïingmane naduh kitei ki snem ban shakri Blei kum ki khun Khristan. Ki ïing Khristan jong ka balang ki la sei bor bah bad kut jingmut ban tei noh ïa ka ïingmane ba kan shongkun ka jingshakri Blei, bad ha kum katei ka por ka ïing ka sem jong u Bah Borma Syngkli bad ka Kong Phro Nongshli ki la ai sngewbha ïa katei ka jaka ban tei ïa ka ïingmane ïa kaba ka balang ha kita ki snem ka siew tang 20 tyngka ban ïoh ïa kane ka jaka. Bad mynta kane ka ïingmane ka la long ka sakhi kaba ki nongleit nongwan ki ïohi ïa ka dur jong ka ïingmane kaba itynnad bad ka ïing shakri Blei kaba shongkhia, namar kane ka ïingmane jong ka Balang Presbyterian Umdihar ka don hajan ka surok bah National Highway 6. Kum ban shu kdew khyndiat ba ka Balang Presbyterian Umdihar ka don ha ka lynti ban pdiang ïa ka jingïaseng Synod jong ka Ri Bhoi Presbyterian Synod ha u snem ban wan, kata ha u snem 2027. Bad mynta ki longïing Khristan kane ka balang ki dang pynkhreh ban pdiang ïa kane ka jingïaseng bah, bad ka balang ruh ka dang pynbha bad pynitynnad shuh shuh ïa ka ïingmane jong ka, kaba ïa ka jingpynlong ïa kane ka program ha kane ka sngi ruh ka la long hapdeng ka jingtrei ban pynthymmai ïa ka ïingmane. Ka Balang Presbyterian Umdihar ka don 163 tylli ki longïing Khristan. Sakhi ïa kane ka lyngkhuh ka jingdap kaba 61 snem jong ka Balang Presbyterian Umdihar naduh ba la thung ïa ka. Bad ngi don ruh ha kane ka sngi na ka bynta ban plie ïa kane ka name plate jong ka Balang Presbyterian Umdihar ryngkat bad logo jong ka PCI, ïa uba kum ka balang ka la ïoh ban pynïeng ha kane ka jaka, ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Te kane ka por ngin plie ïa kane ka pyrda bad ngan pule hangne ïa ki jingthoh ba la don hangne. Ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid, ngi plie mynta ïa une u maw tablet jong ka Balang Presbyterian Umdihar, kaba long ai sngewbha ïa kane ka jaka ban tei ka ïingmane lyngba u Bah Burma Syngkli bad ka Pho Nongshli. Te ngan pule ïa kine ki jingthoh ba la thoh mynne. Ïa shaphrang bad un kyrkhu ïa ki khun ki kti jong i Burma Syngkli bad Pho. Kumta nga sngewbha ban khot ïa Mynta ngan khot ïa i Kong Besilda Nongshli na ka bynta Late Ali Syngkli. Bad ha ki anniversary kiba ngi long man la ka snem ruh ngi ju pule ïa ka history. Na ka bynta jong ngi ki trai balang, te ngim da donkam than shibun, hynrei katto katne na ka bynta ka jingtip jong kine ki guest ki jong ngi, jong ki invitees jong ngi kiba wan ha kane ka sngi. Ngi pynpaw katto katne ki mat ki jingïadei bad kane ka balang. Te ïa kane ka balang la seng ïa ka naduh, la thung ïa ka naduh ka snem 1965. Kata ka dei ba la thung balang. Hynrei ka por ba ka long tnat, ka jinglong nyngkong ka balang ka don ha u snem 1942. Na u 42 ter ter hapoh ka jingsumar jong ka balang nangkei na Umtasor, ngi hapoh ka jingpeit jong u Kren Basan Mawsiang Syiem na ka balang Nongkyndang, kane ka balang ka la nang sdang khie roi khyndiat khyndiat khyndiat. Bad dei ha u snem 1965 ba ngi sa ïoh ïa la ka balang. Bad ha ka por ba thung ïa ka balang ngi don tang 25 tylli ki ïing. Bad na kine ki 25 tylli mynta ka la roi haduh 163. Te lyngba kine ki snem kiba ngi la ïaid, 60 snem, ki don shibun kiei kiei kiba ngim lah ban da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei ba la ïalam ïa ka balang ka jong ngi. Nga lei lei nga dang wan ha u snem 1998. Bad mynta nga dang don dang hapoh jong ki 27 snem hangne, hynrei ka balang ka la don naduh u snem 1965. Bad ha kito ki snem kiba mynshuwa, ka balang ka don ka ïingmane hangtei ha ka Dong Mission, kaba ki ka Dong Mission rim. Bad la ar tylli ki ïingmane don hangtei, ha kata ka wanrah hangne, bad kane ka ïingmane la dang bakla ha ka san kaba ngi tei ïa ka. Bad kaba tei ïa kane ka ïingmane hangne ruh ka dei da ka bor phylla ka jong U Blei, kaba ha u snem 2007 ka don ka jingkhih na ki longïing longsem, khamtam ha u 2006 ka don kato ka revival. Ha u 2007 ngi la sdang ban ïa pynkhih, pynlong kumne ngi sdang noh ïa ka ïingmane, kaba ha ka por ba ngi sdang ngim don pisa ei ei kan. Hynrei da ka bor ka jingkyrshan ka jong U Blei ngi lah ban tei ïa kane ka ïing kaba kat kane, bad ka long ka burom ïa u kaba ngi ai. Te kane ka balang ha ki jingshisha ki snem kiba mynshuwa kam lah ban pdiang wat ki jingïaseng barit ruh. Hynrei naduh ki snem 2000 snem ngi la lah ban pdiang ïa ki jingïaseng ba kham heh. Bad ka jingïaseng Synod ruh ngi la pdiang ha u 2012. Bad mynta ngi sa pdiang biang ïa ka jingïaseng Synod ha u 2027. Te mutdur ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, ka jingïalam ka jong u ïa ka balang ka jong ngi, kaba ym don ei ei, kaba na kata ka jinglong kaba khlem ei ei, hynrei u la pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long. Te ka kamram jong ngi kum ki dkhot jong ka balang ka long, ngin pynpaw ka jingsngewnguh ïa u ba haduh katne U Blei u la ïalam ïa ka jong ka balang. Wat hapdeng jong ka jingtlot jingsuhai, hapdeng jong ka jingeh kiba bun jong ngi, hynrei ngi la lah ban ïaid kumne kumba ngi long. Nga sngewbha ïathuh lang hangne ruh, kane ka jingpynkhreh ïa ka jingïaseng Synod ha jingshisha kam dei ka jong ngi. Ka don ka jingkynnoh sha ka balang Saiden namar ka hap hapoh ka pastorate jong ngi. Mynta ka Balang Saitjaiñ ki la pynpaw ba ki la shem jingeh ban pdiang ïa ka Synod ha u 27. Ïa kawei na ki jingïalang jong ka jingïaseng pastorate ha ka por ïoh ka district. Te Tymmen Basan C. R. Sangkali ba la khlad noh, ïeng i ong ba ban rah ïa kane ka jingïaseng Synod shawei kane ka pastorate. Kumta kam itynnad, kan long ba ktah ïa ka pastorate jong ngi. Te to, ngin ïa pyrkhat thymmai, shano ngin phah. Te ka wan ba leh ka rukom pyrkhat, to ai ïa ka Umdihar. Ka jingwan ba ngin ïa Synod hangne, ka dei kata ka daw ba ngin shah la ïoh ha u 22, ngin sa pdiang biang mynta. Hynrei ma i mynta im don shuh. Ka jingkitkhlieh baroh ïa ka jingpynkhreh ïa ka Synod ka dei hangne kaba thymmai mynta. Ïa pdeng jong kane ka jingpynkhreh, ka don shibun ki jingeh kiba ngi ïa kynduh. Hynrei wat la katta ngim duh jingkyrmen. Hapdeng kine ki bnai kiba la leit ngi la ïa pyrshang ban wad lad nangne nangtai. Kam dei ba ngi leit khrong. Kam dei ba ngi leit khrong. Ïa don ki ba sngewthuh bakla ba ngi leit khrong. Hynrei na ka bynta ka hok kaba ngi dei ban ïoh ngi hap ban pan. Ka hok kaba ngi dei ban ïoh ban pan. Namar lada ngim nang ban pan, da lei lei ngim ïoh ïa ka hok kaba ngi dei ban ïoh. Te ngi la pyrshang ban wad ki lad lynti. Bad mynta kumba ka long mynta ngi don ka jingkyrmen kaba khraw ba U Blei un sa kyrkhu ïa ngi ban pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam jong ngi baroh. Bad kane ka ïingmane kaba la tei naduh u 2007, ngi dep ha u 2011. La pynkyntang ïa ka ha ka 18 tarik u bnai December 2011 da i Reverend L. S. Nongphlang, nangta i Reverend K. E. Rumpeit ba dang im, bad i Tymmen Basan R. M. Pamshong ba la khlad. Haduh mynta, naduh ka por kaba ngi tei ïa ka ïingmane, ym pat repair ïa ka. Ym pat repair, ym pat ai rong ïa ka. Hynrei ngi pynpaw jingsngewnguh ba ha u snem 2015, ha u 2023, na ka liang jong i Bah Jason, i la wan ïarap ïa ngi ban ai ïa kane ka tin sop da ki dynamo ha u snem shuwa election. Te ngim lah ban pynpaw jingsngewnguh ïa u rangbah uba la kyrshan ïa ngi ïa kane ka ïingmane. Hynrei sngewsih ba ha katu ka snem ba ki rem noh. Te ha kane ka jingpynkhreh jong ngi ïa kane ka snem kaba mynta na ka bynta ka jingïaseng Synod, hadien ba ngi la bud bad ki ban ai rong ïa kane ka ïingmane, ka jingmut jong ngi kan lut tang hapoh 3 lak 4 lak. Hynrei ynda la sdang ban ai rong ïa ka, haduh mynta ka jan poi da 10 lak. Bad shapoh bad ki lak shabar. Te na ka bor jong ngi kum ka balang ite ngi la shitom palat. Hynrei ngi kyrmen lynti ba kine kiei kiei kin sa wan, ngi ïarap ngi pat. Te ngan shu ïathuh lyngkot hangne ba ki tymmen basan mynta naduh kaba sdang jong kane ka balang ngi da don khyndai ngut, ba dang don mynta ki don sa saw ngut. Ki rangbah balang kiba don ha kane ka snem mynta ha kane ka term ki don 11 ngut. Hynrei iwei i la khlad noh, ita i dei i Bah Kalidas Pal. Bad uwei u rangbah balang jong ngi uba la rah kyrteng noh sha Saiden, i Bah F. S. Ikli. Bad uwei pat u rangbah balang jong ngi u dei i Bah K. T. Sylliang uba la long mynta tymmen basan. Te na ki 11 ngut ki rangbah balang ki don tang phra ngut mynta, hadien ba la minus noh ïa kine baroh. Te kiba don mynta ki long u Bah Kitbor Syngkli, u Jesper Syngkli, u Romel Lyngdoh, u Josley Syngkli, Bah Etias Shadap, Molda Sapang, Luklang Pyndeit bad u Mohon Ryngkap. Kine ki dei ki rangbah balang kaba mynta. Ka jingdon briew ha ka balang jong ngi ha kane ka, ka jingdon ki Khristan ha kane ka snem ka long 163 ïing. Te ka jingdon briew mynta ka snem ngi don 868 ngut. Te ngi don uwei pastor in charge bad tymmen basan ngi don saw ngut. Te kine ki tymmen basan kiba la khlad noh na pdeng jong ngi ki dei tymmen basan Losley Lyngdoh, tymmen basan Swenley Lyngdoh, tymmen basan Josley Lyngdoh, tymmen basan C. R. Syngkli, tymmen basan Linton Syngkli. Kita ki dei tymmen basan kiba don sha ngi kiba la khlad noh, ba U Blei u la khot noh ïa ki sha U Trai. Te ka long ka burom jong U Blei ba hangne ha khmat ka ïing ka jong U Blei, haba ki nongleit nongwan ki ïohi shynrang ba kane ka long ka shnong ka don ka balang im, ka balang ka dei ka ïing kane. Te ngi ai khublei ïa ki khun ki kti jong i Bah Burma bad i Bah Nongshli. To phi nang ïoh ïa ki khun ki kti, phi nang ïoh ïa ki lad ki, phi nang ïoh ïa ka mynsiem jong ka jingshakri ïa ka ban pynban burom ïa ka kyrteng jong U Blei. Ngeit ba U Blei u nang kyrkhu ïa phi. Itu i jingai na ka balang i long tang ka dak iba rit eh ban ïamujor bad kane ka jaka. Hynrei nga ngeit skhem ba ngin pdiang ïa ki da ka jingsngewsih bad ka jingsngewburom bad khamtam lei ïa ka ban ai ka jingïaroh bad ka jingshakri kaba bha tam na ka bynta U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Te nga poi sha kane ka bynta ha kaba ka balang ka pynjot ha kane ka snem kaba mynta, ka jingdap kaba 61 snem ha ka jingïaid lynti ka jong ka. Te nang mynta u snem ka bynta kaba nga kwah ban ïa puson lang ha kane ka por ka long na ka kitab jong u Joshua, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 27, kaba kren kumne. Bad u Joshua u la ong ha uta u paidbah baroh, ha khmih, une u maw u long sakhi ïa ngi, namar u la ïohsngew ïa ki ktien U Trai baroh ïa kiba u la kren ha ngi. Namar kata un long u sakhi ïa phi, ïoh ba phin len ïa la U Blei. Kita ki long ki ktien kiba nga kwah ïa kaba ïa shlok lang ha kane ka por. Te ha kane ka por kaba une u Joshua u buh lane u pynïeng ïa uta u maw ban long u sakhi hapdeng jong ki khun Israel ha kata ka por. U la dap ïa lade 110 snem. 110 snem Joshua u la dap, kaba mut ba ka dei kata kaba la tymmen. Te ka long ka jaka ha kaba u Abraham pa jong ki u ïakynduh lane u ïashem bad U Blei ha ka sien kaba nyngkong eh ha kata ka jaka kaba la pan Shekhem. Te ka dei ka jaka kaba ngi lah ban ong ka nongrim, ka nongrim kaba skhem ha kaba dei hok ban ïuh ban buh ïa uta u maw ban long ïa sakhi. Namar u Abraham u ïashem bad U Blei ha kata ka por. Kane ka jia ha kaba ki khun Israel, ngi tip ïa ka jingtip jong ki khun Israel, ki long ki briew kiba ju kylla ïa ka jinglong lane ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Teng teng ki jan sha U Blei, teng teng ki jngai sha U Blei. Haba la poi ka jingjia ki wan sha U Blei. Haba ym don kano kano ka jingeh, don ka jingbit ka jingbiang, ki jngai na U Blei. Kata ka dei ka jinglong ka jong ki. Te haba u Joshua u ïohi ïa ka jinglong jong ki khun Israel ba kim wan sha U Blei, ba ki jngai na U Blei, ki leh ha la ka jong ka mon ka jong ki, ki kumba ki klet ïa kaei kaba U Blei u la kyrkhu ïa ki, ïa kaei kaba U Blei u la bylla ïa ka jingim ka jong ki. Bad u Bah Bor. Kaba mut ba ha ngi mynta uta u maw uba u Joshua u la pdiang ha kata ka por, uba dei u ordinary stone, u la tang u maw u bym khih lane u bym trep. Hynrei ngi don uwei pat u maw uba long u Jisu Khrist.